The Nyotrab Youth Council HYC Shela Area Unit, in collaboration with the Jatab Unit, reportedly apprehended 4 individuals suspected to be Bangladeshi nationals from Shela Market on Monday morning. The individuals were handed over to the Shela police station for further investigation and necessary legal procedures. Addressing the media later in the day, HYC Central Executive Committee President Roy Kuparsandram stated that preliminary information indicated the suspects had allegedly entered Indian territory through Dalia village, which shares a border with Bangladesh. Roy Kuparsandram further expressed concern over how the individuals might have obtained documents to support their entry into India. He pointed to suspicions that they may have acquired Indian identification papers through unidentified sources. He also referred to recent operations carried out by the Ribhoi District Police, who had reportedly travelled to Mumbai as part of a crackdown on those facilitating the illegal entry of Bangladeshi nationals into the country. The operation allegedly uncovered that forged documents such as Aadhaar and voter ID cards had been arranged in advance for such individuals. Sinrem warned of what he described as a well-organized network actively involved in enabling the infiltration of illegal immigrants into India and called for stronger enforcement measures to curb such activities. आप लोग कहाँ से आया? किसका घर में रहता आप उधर में? मालूम नहीं है भाई, कहाँ से मालूम नहीं है भाई। मैं चला, मैं घूमने के लिए आया उधर बॉर्डर तक। आपको कौन लेके आया इधर में? कौन लेके आया इधर में आपको? भाई जगह गाड़ी पे चला या सिलों पे ये ना ऐसी आवाज पड़े हम गुस्से गुले करके देख सकते हैं। कार बारिश गया घुमासी अकल के राय नहीं पता उसका घर में जाके घुस के ऐसे सोने के लिए मिलेगा। किसका घर में जाके रह गया कल के काला? अब भाई बताओ किसका घर में जाके ini guna kalian juga yang terpasang SOC Shela Area Unit guru ya Thailand ada SOC Jatab Unit bersin yang kaseng ni cubut den ya gini kam bangi suba bahan gasli layo baru kasangut bangi suba beri karbang lah tiga paur SOC bah kaseng ni ju den bangi jurip mana kapori gini bro bangi ju jingtip bah kita khar nanti na po Bangladesh kikeu mana kapor nanti hasilong manggipti bro ki le ayu shate le se ki la ban le ban sna ya ki kot ki slago pelong pura bade ki nong India kuntaru is pulpau ya di sumsi bakum ti bro ka ain man kapor ko ni yo iba ini ka Bangladesh ila bandrung kerhep ki jaka ki jongi bingla aru ban nara ya ki ai ka ban long ka bam sngai ya ka dong ka than ya jongi bakum tar kerpat jor ya ka BSL ki badan po border badai security force di balak ban border ban duty hub ialah jong ke kamram ban pe bakum lu begini dekhar kila baman lain haki jaka kisnong githau ke jongi bakum ju turu ya ka police department kasem di dikit kia ka bakra bakum ju ibor ka ai baro ban sem ya ka dikit kia ka bakra bangi kum kisang ru nani sakman nim nom som klikiti ban nginang la aru ban jore bangin den malakapor yang dikam ke bawan ru kerthep bagini breu ke bawan ra isu ya ka jing long ka basong masa elong long ka bam sngan yang ikum ki dari ba ka jai beri ka we kuble kidkhot ki jongi jongga HYC Shela Area Unit bakumju ru napo Jatab Unit menegasi kila yo obat ya samut kibre napo yo Shela kemudian kumpa lai kilometer napo border Bangladesh Indo Bangla border haka jingi obat ikini kibre nakaliang jongki khot jongga seng kila keli pertho iki kila pan iki kot kislagi jongki but andala pani ki kot islagi jongki ni sothu na ka jingkeli yakini gibriu ni sothu yakini gibriu ki poi ki don ga jing suba ki gibriu ki bawan na po Bangladesh nang bakum ka long hi ka Shela ka snong Shela ka than Shela stu ka don ya ka border ka Bangladesh but kini gibriu hakapor baki wan phai mane step ka por prabji prasteng baki wan na koi ka dong ka bakko ka ba ki ni tip kum ka dalia ka dei ko ni ki dong ki bahab apo kadon prosnong Shela ki badon hajan bat ka put Bangladesh but hadin makali kini gibriu ki wan na ki don ku basangut kini gibriu na kali ki ong ki ba ki wan phai nang te na po
Dahlia kimut banwan chani shalom hadin ka jingkeli pertu ka jong ki dukat jong kaseng ban keli ba kumnu kini gibriu ki poi seduk kani ka jakan mar kani ka Dahlia ka don hakput jong ka Bangladesh ki ong ba ki wan kai kum kita kinong ki tourist ti ndala kelipat eki ba kumnu ki wan kai tourist aselana ne don ayu hang ta Dahlia bat kisa bat nu menin bro shimit hakani ka shnong kini gibriu kim shimlala ban aya ka juba ti kani kala pen subajor yang i ba kini gibriu kim dei na po India ki ki suba Bangladeshi ndrei ka ba penlengo yang i pat kalong ba baro saungut na kini gibriu ki don ya ka adhar ki don ya ka pan card ki don ru ba ki don ya ki voter ID card ti hadin mengilap ya kini ki kot kesla bat kawai ru ke bangi hakajing pet jongi ki phone ke jongki ngilap ru ba don ni kini ki badon ya ki phone ki jongki hapo ke mobile phone ke jongki ki don ni ki dur badon ni ki pisa babat ya ka pisa Bangladesh te kani kala anak pen subajor yang ni ba kini ki brio la ki dei ni kim dei kinong India ti nakliang jong ki dukhot jong kaseng manga himene ngla phone SP jong ka East Castles ban shimkhia bai de ni kam ba nakliang jong SP ula pha lu yo SDPO jong ka sora subdivision ban lej hapo Shela PS nomar ban nakliang jong ki dukhot jong kaseng hadin mangila keli perthu kila pen i ki kot kisla ngila IT no ki bor pulit te kumba kalong himenta ka jing kren bat u SDPO mentan ru Ong bakini gibriu kidang don hapo Shela police station tak hanu kini khlepmat bat nakliang jong ki police kidang verify bat ki beriu ki badan hapo Assam bat ki bor pulit ki badan hapo Assam ban verify ya ka identity ke jong kini gibriu laki dei ni kim dei shisha nang ni napo naga drik ei ka ba pen smokia ini kalong kan ni Union Home Minister Amit Shah ka arpenyutrik jong penai mentau benai April darang maklah ko ini ki program ulo ong ba ka jingrung jong ki briu na po Bangladesh khamtam na po West Bengal ka along Shabapalan ndei tang bakirung ndrei ula kan tho ru wat ya ka sarkar West Bengal man ong ba kadon ko wi district hapo West Bengal kan 24 North Parganas district ong baki kinong Bangladesh ki rung shapo not 24 North Parganas district but ki yo ya ki kot kisla nadu adhar nadu kapan kat wat ye ki epic kat ru ki yo na kani ka district temdei tang kata ngiyo pi kumban chupan kan mau pi ka case ka ba mi menta ka singi report apa Shillong Times ya ka case ka bala investigate da way ni ki provisionary IPS ashupan kilap ya ka nexus lani kata criminal network ka bakhlan hadu kata bro ko kiri India ka mut bakini gibriu kirong sa po India kila yo alpa wat ya ki kot kislagi jong kiru tikani ka pelong yang i ba bangin smoking ba kini gibriu shwa bakin rung sa po India kila yo alpa ki kot kisla namar ba laringi pha ya ki khot jongi shakleng ki jata ban let ban pet ya ki kot kisla jong ki bolong doubtful kini gibriu laki one tray laki one le business pukum ta ter ngilap baki don be ya ka pan card ki don be ya ka adhar card lada kim don ki epek ru kini ki artli ki kot ki don be ndre ka jing shisha ngitep ba kini ki kot le ki long ki besuk ban yo hadu kata bat daga jing kren jong Union Home Minister Amit Shah le ban ong bakan don ka district ha ka we ni ki state apo India ka bala ban aikot lane ban snakot wat ya ka epek ru ya kini ki illegal Bangladeshi le kanang pen perkat yang i bahadu katnu kani kan network kelaklan hadu kata tilada nakliang jong kaseng nakliang jong i kum kaseng HYC kumju nak komsu ngikwa ban kentu ya ka sarkar ka jong ni ba pihak ban lei ban shimkhia ban yekran bat kibor badai pet lakalong bat ka union government lakalong bat kibor ki border security force bat kiwi ban petik na ba ka jingrung jingmi jong kibriu ya ka bangila kren na ka po sa kapor kamdei ban so tinakliang jong kaseng ni shim lomba kani khabar bat ni la tho ro jing sha show chief minister ban ong mangin kendu nakliang jong komsu ban ni kendu bat u ban ni kren abedi ki an ki bakum ka kenhun ni la dawa ban pen klan la ne ban te la kame kani ka jingrung jingmi jong kibri ki manaba bat ke kawiru ko bangi hap ni kwa ban ong yang sarkar kalong ba ka sarkar la ni ki bor pulit kimdei ban shu ngai tang bakini gibriu ki pen i ki tiki adhar la ni ki pen i kapan ka makum balalap hi de jing shisha balale ka investigation do da police department ni hamtam nang tin por riboy lalap ba kini gibriu ki la ban pen i ki kot ki jongki
reha bakat du hi ki bor pulit ki hab ban le ke investigation ka jong ki kumba kalong menta ya kani ka kes ka bagi dhot jongi ki yo hang te po shela haba kali ki dhot jongi kini ki bri ki ong ba ki wan kai kum ki todes re ha ka investigation ka bo pulit ule pat ya ki mentan ha ka jing kali ka jong ki bor pulit ya kini ki saungut ki bri ki ong ba ngi wan sim dawai na ni grams dawan sim dawai na ni grams sana ki yo thia apo lenti utau driver ule bu ya ki sha po shela kumnu kala banlong ba kanigrams ka don shani shalong ka shela ka don shati shapo shakhaput bangla ana kimtep ba kumnu ki poi shapo dalia te kaniro ka pensubajun ba ka don aa shalendet kala don kata ka network ka ba khlan ma jong kini gibriu ban kumnu ban infiltrate lani ban room shang ni ka jela ka jongi